Tinjongi hang ne po Artaligi Singh Bakantup Yaka North Eastern Hill University Teachers Association Nehuta Batka North Eastern Hill University Non-Teaching Staff Association Kilapan Pau Yaka Jinkmen Halor Karai Jonka Academic Council Ban Pintre Kam Yaka National Education Policy Arhajar Arpau NEP Naduk Kasnyam Arhajar Arpu Arhadu Arhajar Arpusa. Hakini kejingyalang lemenjuru ban ailat iksamla pulih first semester ban pulih hakini kekerdan nomor 4 penkre ikjingkela na kebenta jengki. Katba nakaliang jong Vice Chancellor Prabhashan Kar Shukla ula jau slow yakni karai namar ula pentre kam jubor ke NEP klem karai jong Academic Council kabede ka bor ba kli do ban rai ikjing pulih baro akani ke skul pa. Hadin ke jingalang Professor Lakhon Kama Chairman ke JAC ulapan pau ye ke jingkemen namar minta ke skul ba nehu kayat hakalinti ke babed lingba karai jong ka Academic Council. Haka khat artarik naitung Professor Shukla Vice Chancellor ulapan mi jubor da ke hukum klem yat lingba ye ke Academic Council ban pentre kam ye ke NEP. Nakani ke daw laki puk ke jingeki kinohikai college bat kinohikai jong ke nehu ban persya e ke jingle don bor jong Vice Chancellor ubala yat lat ye ke Academic Council. Kinomi kamat jangka Meglai College Teachers Association kila yolat ban shiminta haka jingelang jangka Academic Council namar kisnem trekam jangki dekot ke MCTA kila kut no nadu unai lor bat shim lajit thamai de ki weipat. tinjongi hang ne po Multi-Use Convention Hall ka emergent meeting pala khot visi na mata ban penbet ya ka NEP hapo ka UG ngatrai kumba phila etip ha ke ga jing pala wan nadu gini ki penai bala le pentre kam re ka Academic Council ka kham approve ya kata mata kasni ngilaya manjur ba ka Academic Council ka kham approve tangba nama ngilaya chakmat ni don kam ban ba num penbot chu hadena bot mde ban le ki kam de ban set president mo kumingyong imde ban le mde ban bo kan nuksa ba in le sila kumne ba in shong hang tai in rai da ka isi han rai yowan ra be po Academic Council nyong am kan ni de tang sisin ni sya ka toro badai na bantangi kena jomi tingi aya ka post facto approval without setting any precedents kumbiyong hakatin parang ne kamut ba ni ila kubur ba ila bakla nama hakatu ko por ba ipha ka city sigi college ka Academic Council ka kam approve hanre agane ka Academic Council emergent council ngila da approve tamun nadu menta kasing along legitimate king kita ka implementation tambah namar ki classes ki layat te let's say ingi mud ban warna ru ya kamat ba ka first semester hapo ki UG ka deban extension banai hanrai ong tong in sakran ba ka normal Academic Council ka de hapo lai pawai tarik kadon ka hang tong gidon ka academic calendar hapo ka academic calendar ngila rai ba lanung in sedang kelas lanung in sedang exam ngatrai kambele namar ba kato ka desha ka kam jong ka yo ka normal Academic Council ka academic calendar ngila ni sathau hanrai ka jing student pade ba ka jing ya khi jongi kum ka nehuta kum ka MCTA kum ka meta kum ka nehunsa bangila thau la ka jack kala saiso namar ngila bu jisa ka deadline ka kut lashai ka deadline jang ban khot ya kan ni emergent isi te kata ila khot mata kasi tamut kan ni ka we ngila yo ka jing job ngila banong hanre ka we pade ban bang yu tu Rohit Prasad ka de lashai man me ni bo har phon rek khatar bje man me ka kut ka deadline nam khamtam kan ni le ka ba e bha number uthong kam yo we breu klam da don ka kikondon klam da don ka advertisement klam da don interview hanre usewi usikit ka pisa kunyo posan hajar ai bat ka DA ai sa ka quarter mentali ka lapoi ka pot ba ka jack kala shim khia bhaya kane hamtam mentali ki khna khatoi bije menta sing kila sedang ka jingya khi kila shimru ya kane ka mat ba deben weng bet center ni number kane ka kom thung kam long number ka khata yengi ki khamtam gi traditional time look number kumutu breu ba ka kambau le bon gi khna jongi bon gi breu gi balalong eligible ki bala bantre ka kam hanre warra bi breu nabar ngimtip ka e ka daw number dangi pe ka kam ba ile nim sngo i habi e ka kam im ni dengan pe le kum ki no hikai kum ki sang kum ka jak ni ka nim don kam ye hanre ngimtip bale visible le se don ka e ke halandat bangingi suthu mantai mat don ke ere ke halandat ba laura khanang yuni ban lese ban pendep kita ki kam babu halandat ba ong yangi handai ngi manta suki ma gidang suthu ba ke e ka kam takarang athai ngi naga seng naga jak pat nagi ki ka jing ka sanjo ka meta ka jing ka sanjo ki khna ki sang balang ki we ngi ban bet ba yuni ni ipor hado la simon mit deben weng bet ladam weng namar hakasingi arfunyo tarik tamar lasisngi ni don ka meeting jong ka jak hakata ka meeting in rang in lekum no namar ka deadline jong bro artli ni aju ka por
kawai je ban weng yo rohit ni bo sitio ban khot ya kene kau singi bo license ka kut chisam lasai ka tarik namar ladun ki siti ni kita te license thik ni kang khaina ka singi ba long trai kam kan tengah semua komen ba khamta mi phi ki nom thok khot khobor ngla komen ba phila pan pa phila phriang ya ga khobor ba ke engi le ke ka nongrim mangi yeng nama ka de ka hok jungi kum ki ngi hang ting la kram sai ba phim de ban khinsting ya ka academic council ka academic most professor bari senior do nagi professor brokai udah in charge la dam don vc tek mlele bon sen ki vc ki thong provisi don ki vc bari ki ong mlele na mangala don senior most professor don kabe andre hatura campus u habweng hab penkelai kani ka campus director u hab thong hido pvc ni ya ka taru ni ban kumjog ne pe ki ka tri kam hapo ni ho ki pe ki ni ki health center jongi ki dawai ki imdon nimte ule yu usu sang bet andre ule chi nimte kapisa sini ada umara pilai pilai ini man kesini pek ki surok jongi pek ki footpath jongi pek ke street light jongi ke rumlong ki kena mata sini ki nama hostel ke kambiang kabam gadi kambiang ka wifi mdon ka library mdon apo ka school of technology kita ki ki student ki lai sedang ni yu iba mde bangin jer we henry la bon kumno khasan ar putuli ki mat ki don ki ba hak ki ba mat ki ba kongsan bangin don kam kum ka seng bania shimkhia namar kane ka university ke de jongi VC let's say one mata singi arsenal tamula dap hapo lai license let's say ulat handai mangi kum ki traditional time muluk kum ki no hikai ki badon ka jing ba khle ka ba khra hapo university nishim khya ba ya kane ba ni don kam ban pen beki kunrum kana hapo university kum ki seng no hikai ninum sha yono ru ba shong ha ka shuki ban pen pendon kam ya ka bor jong VC elane pendon kam bakla ya ka bor jong VC tengin persya bai namar ka de ka kamram jongi ki seng ban warna ya kata ka jingeda ya ka university lana don ki VC ki molong ki ne ki bawan na bar kim don ka jings ngoe ka ya ka state jongi kim don ki jings ngoe ki general jongi ki ya persang ban le kat bomon hanrei kem ki la klet ba don ka rule jongi ka constitution jongi ka de ka ni ho act statute ordinance rules and regulation kata de constitution jongi umla ban tre kam shabar jong kane tenga ngets kemba nangne sakma le se ula pe phang ula su tho ba umla ban khansting ki song seng no hikai umla ban khansting ki no hikai ki members jong ki academic council kano ka raibo unshim na ka jing bit jongi u haporra hap kren habia ther jingmut hangni habia kren ba hasalan sangi habia kren man ki mat ki bodon ni habia kren dalangi manjur ni ashakmal dalangi manjur ni ong bayan ngatai kata de ka jing smo jongi kum ki seng na hikai ni smo ki jing smo jongi kum ki khat jong ka academic council ni shim khya yakne ni smo ba ngila yo jing job bare lese ka jing job kamde ka ba namar ki mat ki dang bon kumang laong ka jack kan yai be shakmat kan khun be yegini ki jing khun jongi kat ban pat yo pura yegini ki dawa ki jing dawa jongi ni don kam ban yo ka jing dawa jongi kumno khasan al photuli ki don ki jing dawa jongi hado pat yo lut gini ngin persya be university le ngin persang be ban keren yi ban suthu i ba phimla ban le kat bomon phi hab yat kat kum karu te kata ka jing so jongi na kalyang ka na leng ki ka jack na leng ka ki sang no hikai na leng ki members jong ki academic council ni sngo hun habang ni mi nang ne ka meeting ni sngo kumba ngila poisa kata ka jing ya kut ya ka ne ka issue jong ka NEP manta nang ne shakmat le se ni habya pan khre nim tip kumno kin ni ya extend ya ka first semester le se shibnai tam kumno ni hab se namar jing ha ka jing le thambor jong ne VC ni la do jan live banai namar ki nohika jungi po college bon be kami shimi ki class handai ni don kam ban yo por issue ban yo pandep ka course nang tangi hap how ka question paper ni hap pan khre ka exam bakan long kumlo ro ni ka jing pe jungi let's say shibnai phia u hap extend umla long exam open long exam ko November la ni December let's say lada ki long class chitri u February arzar ar pusau tamur chitri boro shibnai jong February u happen long class let's say ka exam ka la ban snang haka chitri jong brai March tamba kata ka shong haka jingrai jongi bangin rai haka normal academic council ka bachis pa kharwai kan lo haka like ko wai tarek jong ni ubnai takara ngas ngo ba nin thai nin yat bit ek to kalenti ba ni don kam ban I porsche igin hi ka po college bakin pendap ya course bangin ya shang ban namari khna jongi kila donong ngimla ban supun long ba jeng exam bangi khampe kai ba tenga thai ka jing start jong academic council kan wan ba hakata ba idem don kam ban I porsche ban yeki khanda kumno shibnai gi ban yo bakin yo pendap ya ka course bakin yo ka jing start kum bagi ban yo haka first semester shopping ni chaka second semester ngimden pentrekam nambar ngilalap hakatu ka academic council basis pasipo ki nohikai college ki 8 pau ke jing ma bonjan namani kampan kre namar lese mentang idon tang ka syllabus jong ka first semester ber ka second semester ke ek phini ka third semester ke ek skill development nado lai semester hado first semester ni padon ka syllabus
tamun ngi hak tu ko pon ngilong artin yong kumno ngi nya sakman hawang ngimtip ke gadon handre hawang ilayu I kalakat berlayak kapor ki nama kino ki principal jong college ki lapan kam kino ki student I kumba ki student ka NEP ki paj baru lesi ki sngogi ongka biang ginong ni khma jong ki politician ru ki ong em ke NEP ka bha handre ngi kum kino hikai ngi ong ngimtip ka bha ne em da supet I kumba ka khamla bane ke ni ka barem handre ngimtip namar ngi padon de ka batch kan mi lesi dep saus ne kan mi ka batch ka bening kong e bala pule da ka NEP hakatu ko por ngim se nujor kan kini bami na ka barem bar kini bami na ka system ba thmai ki e ba khamla hanre ni don jing kermen bala dangi thau bhai kan ya ka syllabus jonga third semester ter hadu pra semester lese ngin yo shisha banwara ta ka NEP syllabus ka bayade katkum ka juk manta katkum ka por manta bagi kena samla jongi kinyo ki kam gi jam hanre ka jing start jong ki du ke deban ki nama ladangnya haka system ngi warna khna ki NEP ngi omba ka don jing duna haka to ko bare ka lada ka niru ka kham hier shishu ka ngi ongka ka kum pentri kam lada kadang hier shishu banyak to ko barem tamu dang la ka barem hanre ngi khmi lanti ba ngi kum ka academic council lama khadok khatwa ngi hap thawi mangi ka syllabus jong ki borok ni semester jong man ki department ni hap thawi naka BOS jongi ka board of studies nanta ka hable ya school board nanta kan juan haka academic council te haka academic council langi ka shonga ka jing start jong no hikai banjana ki man ki department kumno ki thawi ki multidisciplinary course kumno ki thawi ki skill development kumno ki le ki internship patter kat kumbandon kat nama ka structure jongi ngila ada approve hakatu ka sispa meeting ka structure jong ka first semester hado class semester ngila da approve hanre ka content ka syllabus ni padon te ya kata ngi haper kret nang ni hanre ni simet ngathrai ngi don hi ka jing ka jing smo jong ni lese ni patlong jing pen kret ka jing pen kret jong ni ka pat biang hapo ka state jong ni ban pentre ya kane hanre bagi ki pajba ki las tunat ni ong to nama ngimla ban shu mare ngin ong em ngin persabet hanre ni ong ba ban ya sakmat to ngi diang hanre ngi hapen kre naban ta ki khna jongi mana habagi khna ki kwa lese ngi kum ki no hekai ngi sngo ba ngi don kam ban buro me ka jing kwa jongki ngi ya sakmat hanre mental lese ngi la de approve mata kasngi nang ne sakmat ngai khmel nanti bagi no hekai ru kini ya sedang biang mensim kelas nama kala de penbet ya kene ka kanum kram hapo joka jing pentrekam joka NEP hapo ka college te ngathrai ba nang de sakmat ngi lasuk bagi ni pentrekam hanre ngi la du kumbang lao menilai benai ni don kam ban kompensin ni don kam ban pendap ya katu kumnong ni lek ngimtim syong hakarai jungi ngin sim hakalai ko iterek haka sepakat way akan be council meeting ka jingmu jungi benwana ni meeting ka don artli kawai bangin ong UVC hak ma jong ba ka academic council ka de ka supreme body ladangi wan ya ni keranya ki academic policy tamun ka NEP lene kuno ka policy bawan thamai ka debate ban warra na ka academic council ka academic council kan ben approve lanu kan patrekam no snema yu kan patrekam mata ka singi ngila job ngila yo saya kata namar bro si kata wele ban ong ba em executive council ka de ka supreme body handengi mata singi la ong ba phi kum ka executive council phi la ban patrekam ke e bangi la rai na ka academic council ya kata mata singi la ya hun namar ba kat kum ka statute jongi kala pan pau shai ba ka academic council ka de ka principal academic body tamur kuno ka rai bangi sim na mata ki pule puthi ham tam bai de ka course mile lane ka syllabus lane ka kom set jingkali bar khoi ka shong ha ka academic council mata singi la yo ya kata ngam thrai nang ni sakmat unnot ban yo tren ya ka bor jong ka academic council namar ula sutho mantar bor si kata lese khan sting hanrai manta ula sutho ba plan ka academic council ka don si ja namar lese ka de ta ka jing bam sutho jong brino umde na ka university system jongi na dei no hikai bawan na ka central university la negno university lese ula sutho ka board jong ka academic council ka board jong ka executive council namar ne pade imat khramwan na ka central university ngimtep ka system jong ki umde ka system bangi buat mata pade ula shai kadar ba ka academic council ka de ka principal body phim la ban ya lingba ka academic council na lenda de ka academic council number ningkong ka have approve academic council nang ta phila ban ra sha ka executive council laga phia manjur biang da manjur kawan 5 academic council ladangi manjur ya ka suggestion baki ai la ka jingmut baki ai na ka executive council ngin pediang ladangi ong em ngila rai be kumtu ngin nebe kan 5 sa ka executive council tamun kani ka ya be chipo sen da have ya tu de ban ya mudi ban ong ba tang ba kin council ka kam approve ngan shong te kamera visi le ngan khot da executive council ngan approve taka dong ni yang hak ta kan nong rim ba ni mata kas ni namar kani ka jing khi jungi kam de NEP ka sude ka daw andre ka daw kala ban ki wi ki weru andre jan khat ba ka de NEP namar hang ni ula
persang ban yu tranya ka bor jong ka academic council nila persajun mata singila yo ka jing job ban ongba ka academic council ka de ka supreme body ladangi kenya ki academic policy laniki policy bade namanta ka pule puthi jongi tengah thai kata kala sai kada hanre ka ba jing job ba ar bade ni yo ba manta ka singila yo ban ongba kane ka implementation ba le ula bakla hanre manta ka singila ya rai kumki nang simbata pakin me council kumki members ng council ni asim kya ba yakne kam bangi ong ba ki khanda kila sem ga jing e ha ni la suje jin sai ban kiu sa sibuna yakne ga jing puli tang bai ong lele ya ka tangin sakran haka academic council ban lo haka ka chis pakhat we academic council kan lo haka lai phoi tare ya ka tam lele number 1 kata ka kumangal ong ne kan ha ya ka academic calendar te ka smokeman sikade e kum chairman jong ka je kum president jong ka ni hota nga smokeman sikade e bangi yo kata ka jingjob namar kane kumangalaong ka jisya kala de ban sol nado benai agos ka kambas tengenta simpor live benai na namar hagini ki live benai pading laki live pujet ni la tho so president of india ni la tho so governor ki la pha city kala habau la yo city no president habau la yo city no governor don la chu namang itep hagini ki mat artli bangi sim ka wai de ban khot ya kana ka regulation academic council but ka jingwen jo rohit prasad don la ban ki namar ke de ki kambean ki kambian jaro visi bawan ne ero unum la ban scam namar ki de kambian ka mentali kala sai kedar ba ula persang ban wara igi bro lajang ne ka jingun ngimtim ke ka don halandet ngimtim han re ngi scam ba don ke kamtum le se agini ki por bangi ibaya thung kamtum jam ngimtim ubri udon lang bang tu le se ngimtim ke ka daw tenga ngang don jikermen ba le se ngidang don por habo le se apsa gunta tam yo rohit imat un hap wengi lada mueng ka jak kanang pen klanya kan ke jingya khi jongi ngidang penjur ka jingya khi nabar don la chu kum bai bat pen weng hanrei dala la dep ya kan ka wei la da weng yo rohit hanrei ki jing dawa jongi kidang board ka academic council ka jak kan dawa be ki jing bha jong kan nihu namangi la yasno ktilang bat kan nihun sa kan nihu non teaching staff association nabar ngitip ke jing dawa ba board khamtam dam ngi pe potura ngi uthung do campus director nimtim dege Borok Central University gidan jen sapu saltali tam. Hangno room judan kata campus don baju PVC. Tengila dep ong ba kumno pintung oi new campus director. Hapo ka UC regulation tu arza khapraru dan kum kata. Hapo university don baju VC lene PVC. Lada udon kam bentung hapo tura campus de bentung baju PVC. Umla ban bodo campus director nomor campus director kam don nongrime. Haka ordinance jongi imdon hapo ka UC regulation imdon hangno hapo ka re India bodon ki Central University hangno pimni osmo ta campus director usu thau hi takada yaga tarung ya banjur bab pide ban wen lada pikwa bo do PVC hapo tura campus kumbangin dawa hasilong campus tu de bodon PVC ki nahikai college ke lakut ka term jongji bakin dan academic council ki habe jit beng pramaki kan lo hognai November hanre ngaka haka jing ya kren jongi bat ki yang menjur lang ya kata ka jing sngok ya kata ka jing le jungi ngathai mungkin menjur ke ibing la rai mantak sing ngathai kala ya hab nomor kala pau ba visi ulale tam ban pentre kam ya ka nado sitri August klem da don ka jing menjur jong ka academic council rai mantak singi ngila ong ba klem da pen kan ba bo gini uni ki dak bangila ban bo ladin ni ong ba tang na mantaki khna ni aya ka post facto approval pen pau ba hagatu ko por bo implement kam non approval hare mentak sni namar nila approve na ka council tamun menta nang ni samat nila banyak samat undon bala suban bu jingkeli ba kane ka jing pentre ka mereka NEP kam de ka pura namar mentak sni la rai takana ngi ko ahina do sedang ban pendep ya kane kam bangin sutu ba idon kam banyak samat ngatrai ki seng nahi kai na college lu kin munjur ngang scam makin munjur ya kane ka rai jungi ba ka rai bangila sim ka de ka rai na banta ka jingbha jong ka ki college na banta ki jing haju nak jungi hoi ka jing ka babon itip ka ni pile ka badi ka system ka thumai ka jing babon hanre larang itri system na thai nila ban koi sa ka thong bangin wara sya ka ka NEP ka bade sya ka bapura ban yo jing mento gi khna jungi kham tam ka jala ma galia abo ki mi na ka ni gi jing pule kin yo ka kam ka jam kin yo ki kamai ka ji bakin ya im ha ki kin ya im so